Ubakit boklang nong plang presiden ke FKJJP opar Shillong Circle. Ula pensyai baka sengkam persya ekaroi kapar, banshana surok flyover. Hari ka persya baka serkar ka ajakai ubar jala, banshana petrol pump. Haka jaka jong ka serkar ka badan haka tanya opar Shillong. Ubakit bok haba keren syakila batai kubor ka sengi palei, ka kandai tarik jamang arjara posau. Hadin belakut ka jingalang, rengkat ka senju kinong sensyar Shillong ka opar Shillong. Ulong bakumno ka serkar ka ajaka adu kalai hajar sanspa square feet. Ya ubar jala banshana petrol pump, karbai ki kasipat kibasyong dukan ka kandang napang. Kumar kedohang ni, baka serkar kala aya kajaka si utrai jok anjali petrol pump, ban penkarya ketika petrol pump, syaka jaka jong ka serkar opar Shillong, kabalaya syakmat menta ban penpra, ban yo penhe surok banshana flyover. Perengga FKJP upar Shillong Circle, KSU upar Shillong Circle bat ki nongelam joka senjok ki nong sensyar senong jong ka tanya upar Shillong, kolong dakoi ki jingmut kolong ba hadian ka ba jing persya jongi hari senam ke beladap ke ba ngi kwa ban kern ke basai banda do sedang ngiru ni sutu ya ka jingdon kam jong ka lenti ke singkit ka roi ka par ka dong thain kham tam ke jing penstat ya ka ni ka jing tre ya ka surok forlian mo nado no pum serpi sidu spot dauki tena do ka sedang hingi lakar sai ka ba yo kidon sutu bakala esia da ka burong buat kilat sai kubor mo ka heading ka di ban long bet thik abai dei bat ka ni ka bentar namar bunsien kimi ki jing tho kimi kiran ga jing bom sutu bakla jong ki pai ba jong bangi persya ya kata ka roi kapar ya kata ka forlien lani ga jing sina ta flyover tendo do ka basdang ni yang kanong rem kolong bangi persya ya kata ka jing sina flyover ndai ka jing persya ka jongi kolong ba halor kano konong rem ba ka sarkar ka ajaka ya ubam dei utrai muluk hapo ki jaka sarkar belingi keren saya kata kolong ba hadian bengi i ya ki jingja ki fer bangi sumutuk syai ba kadega no siliang palat kanega jinglong jingman jong ni sarkar pemerintah namal lada dai khlajat ki bomdei trai muluk ka sarkar ka ai ki jaka walar kisa apo jaka sarkar ru kisa ba andu undan munut berkendang iki ka sarkar kam simkia pet nadu them motor pet nadu antai po maxwell po laban bat kiwi jingja ko pi hakini ki khniat sngi baldem ndrei balai kalong khala tanggung ni po terpam bahapan ai jaka po jaka sarkar kuma kaja kini senam ki balalek no isung thu ka jing snai kani forlian kam disu sin bon kong po jala ka juni ki bun ki surok ki bypass balami kidan ki trai jaka ki ba ki hapan penkerya nang to ka sarkar ka siu ka compensation ka bagi sna sanu sunuru ko song komon ko ki uni ubala bar jala bagi hapan ai jaka kerpang ka jaka sarkar kataru larangi pet ya ka jinglong jingman nang ka jaka para supet ka khmat brio mo ngin nomi i bakan nan pala de ka arajar ne arajar sanspa square feet ka jaka ndrei balai bat kalong khala hang ni ban ai yu ti putur pa mangtai ban ai sen ni po jaka sarkar sen po thain perslong ka bolong hado khatlai ajar sanspa square feet ka kum ki jing tho bengi pa hoi ngi i ba ka jing kran jogi bor sarkar kaya laj bak lebak bat ka ni jing tho ka bangi yo limbai kot isla ti kata ka daw ko bakong san kabangi ngem kwa hukum kini ki jingja kenang ja nang ni sikmat nomor balai mentala ra aila di bar jela ni puter pamban ai jaka sarkar la sai ngi ting singi pakan set ya ke presiden pan kepakan apply langkum ju iki wei pan kinu ki basa kanang jaka ki hapat ai jaka nang sarkar kemur ki jaka sarkar kanang ret kan nang mi isngi nadu ko pasdang ya ai jaka te po farm jaka veterinary por ba kisnam ki beladap kimur pan ai jaka sipai ni persajur yapan pensange itu ndrei metar ngnya ibudien ba halor kano rem begin ai jaka hado kat ni jing hia jong jaka bat ngilakran sai ru ba mane bat ki dorbar snong gi bo per ki ba ai gen usi ban snai ban shift ki kata petrol pump bangi kersa mana kalian jungi ngin mailat pat bakan long jing sa jong ki nongwe nong ar kata jaka bakiyo na kani sarkar ba kot sla kali hado khatlai aja sanspa square feet tikati kata ba pensayong ini kalong balai kata jaka kabaret hapan ai pat hado kat ni jing hia bat halor kanu konong rem bat kum ke bangilap kita kisen kalong ba ni ba ngilale ikendu yu health minister ko yu veterinary minister ti por ri wong bai baka one bai to order na sejrom tingi ko aban tip ke isi kadon ki igi salndat bagi bor kita ki bana jrom ki bor sarkar ha jaka ban ailat de ka department bakan verify ti jaka ndai la suai ko order bari ban alot bai khatlai jar sanspa square feet nang mata ban snai kan iya ka peterpom dei ka jaka kum bakalong mata jing sa katai ga lang joka mau klot baka sanmer degi sanmer marba ki bobun gi nong song tei mo kya nadu ki por mun swa kya shet
don ki benta ki bejan bateng teng don ki jingye kiwan spo order warsa muklot ki don kiwan spo sanmer ti kumalong mata long ka sanmer ka wasim ya ka kol ban ai ka ni usi kami ngim persa ya development ringi persa kolong ba halor ke jing aja ka yo bom dei trai muluk bom dei khasi phi la ri khasi jungi besong dia jing dia hapo ki surok ki jingkian para ka sarkar ka sodon kam ka jukandang iki na pos kapor kam ju aisu ki we pergi jaka dari balik kalong kerpang bat tangi udah ukla jaket bahadu ba nalor kila ong ban ai jaka hantai hapan penuat saka jaka ka kerpang katar ko bakham he pala laisa sausha ban ke ibudan tinggi baka sarkar karlong no siliang pala hai bidai bat ka benta dengi khen ye ke jingjai ni trai muluk bat ki bar jela kata ka di bok sosi thang ba yangi kum kinong sok snong jong athan mo borok hoy halor kani ga jingle siliang khwat jong sarkar bana kapor ra gidan kidung gi problem giluan order problem habi mi gidung do ka jukan mau iki nong sing sarsunong dai habi dei pat kani ga jing ai jaka pat khlam tangka wei ga meeting kim sim lakhon kata ka jing kili kan sawan bai ka sarkar ka di pentikana bakum kini jingja gam disu banjah dia nabut bat ka sarkar ka di ban bishar punya bin pebin ya kani senjam ka sim ba ka di ban long thek kat kum ga jing don kam om dei ban ai palat kat kum ga jing kwa jok kita ki mender ki bakwa ban set up ki business ko fair po ini jaka ka jungi jing sina putar pom mata namar ba ka sarkar kalau ong ba kan hapan sina ta putar pom mate tingi mata ngin budien ba balai hapan ai jaka kerpang yune ka sarkar hapan pensai kata larai kiwi susi tang compensation kisna him ki kat bagaimana tibat balai ki ai ka jaka ka bahe ado khat ai jar sanspa square feet mun ngi hapan yo jing sa so nakta nakal yang kejongi nakal yang kisenjok ki nong sing sarsnong jok than porslo nakal yang ki seng balang ki SU bidan lang ngin budien ni kan ka benta khang bangin yo so ai jing sa lor kanu penong rem bat balai pi ai ka jaka ka bahe ado kani kanu badak asin ado mata hawat ngi baka dong jingti yang dengan nempelak ban penti kana mah kim padan hiru kisain buat lan ban ong bagian snai ta terpom kata ke jaka ndai ngi baka dong jingti kini niat panai wala dap ndai matal kat no ngi susah untuk sa khamreng syudun kijingkier markat ba ka surok karang ya markat surok mata bi snai kini forlien kidon ki benta bi on nakal yang amon kidon ki benta ki on nakal yang kadiang ngimpat tikana ado mah ngimpat yo jing saya halor ha nu i benta jong ka jaka ba sarkar tu ban ai kan terpom tina kali yang senjuk kinong sensar snong jong ka thanya perslong ru hakini kindak sni hau ti snap baladap kilapan pau jing persa ndagi bor sarkar kim ken snap ni kata ken deu thala ya kan ka jaka puta ka jong sini ya jing don kam ya jaka kari don kam sisa ya kata nginom la ban lan nomor la hadia meladap ya kan ka forlien para umdan ni ka flyover mereka long metik kum ki pormusa mak kari bottleneck entai bah ka bangin sakut ya jing deng kali kum jujana ka por ndrei pat kolong kai ka bangin solengo kolong ba balai hapan ai ka jaka ka kerpang barke ya undi kum kolong bor jaka talar ki chef ya kan kum ka jaka ka sarkar ka don kam ya kan kum jaka kasih beda compensation kasong ka jing start jong kitu ki bayo compensation sino bikin wat ka jaka te balai pat undi pro ajat hapan ai ka jaka sarkar katar ka jaka ka bahe tiga apa pensayong bat misa ko umdom bai hatu ko don kai mo salendat kebatang iki bar jela bacu ai le kun khat do bai kat baki mon maki bakin pediang bai kita kajikwa joki kat bai kita trai muluk pat kam judan kum kata ka ofar lan ne bak sarkar kan simkia do pan ai ka jaka nang ta joki kat kum ka jinggalang ka bangilarai mata sngi kalong ba ngin budien ni ka kam ka ba ngin haban pentikana ba lada kata ka peterpom gaya chakmat ru kanam dei berlong palat ya ka jingdon kam ka joki kanam kata ai kali gawan jupai ba bat ka bakong san kalong ba ngimde ban ailat ken long jaka sabrio mangi sutu ka jaka ka bohe ka jaka ka tanat yo le siu snas kiwe bat ki jingdan kam ban ai daw kat kum kata standard size jengki terpom ki pada po ki highway lan ki four lane ino mailat kita kinja bat nang nis khamat bangi maham jor giru sarkar ba swa ban le kinu ki benta kiriban perkhat nang ta long ron nang ta kalawe mar ko mengi ong meneng siap tiang bayo kani kan create president basisin bakla jamanta isi unong we nong ara ki snam gi ban sawan usanut ban kliam ni